Iroi try sesin pat ngai ke play pipa ro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu. Ha ke ni ke video ngaku aban ai ke jingkren ke balingkot. Tika ni ke video kan dei ya ki nong syarai jong ke balang ki balalong ki pastor ki balala ban peniat ho ya ki khon jong ke balang. Te lada menu bashim ya kan ni ke kam ki bayo ini kam ke badan buram ke bala kentang kum upastor ubahap ban penyet ho syongkurim ki khon jo ke balang lada day shisha kita ki pastor ki ba ye shisha yo play be ki ban not shisha ban le ai na ka banta ka jong ublay shua ban penyet ho day ban da maham shua ya ki khon samla namar shua bani tek tien te la khot chwai ki pastori e kum to bani kren bani e sapoi ke jing tek tien da dep nang tu sapoi ken ke jing pen yet ho te haban kren bha shapang karyam ba umde ban riam ki jing riam ki balong klem akor ki ba pen sngosi yo blay ka ba penlong yo blay ban ijli ba ublay hajka ba unyo ban kurkhui ka long yeng kolong sem hanre uyo ban usoitan ban kontroli ka tu ka long yeng kolong sem te ka kamram jong ki nong sharai ka de ban sharai ba ye ki khon jong ka balang te ka mut hap ken ban kren ye ka taru ka benta am de ban kren tai ki we ki benta ki ji kai ber hap ban de hi kai ba hap ada pen i ba ki khon jong ka balang nang bangin long kita ki bangin pen i ka lenti ka badai ba ki khon jong ka balang ki poi sha ka ta ka thong ka bangin ye shem lang yo jisu nadu nang nina perthai ru ngine shem ha ki jing kurkhu ki jong u ki ba ningkong kada ki jing kot ki jing khia ka jing suk ka jing kiman ka spak phong ngine bu shwa shadin ka shong ka mon jong ublei umon ban ai umlele hanre ngi kum ki chakri ki jong ublei ngi hab ban hi kai bhai ki khon ki ti ye ki khon cha ka balang ba kin yo mat ningkong ki jing suk ye ka jing kiman ye ka jing kot ba de ka jing khia Tela da ja ba don pat kini ki bele persya la poi ken cha ka por ban peniat ho bat kila wan ken ha po yeng mani bat kila riam de ki jing riam ki ba klem akor wat nom peniat ho kita ki pastor ki banun om dei re kumba kila don ki po ong ba nga de ubre ubanut ba ban kren nga de ka pre ko banut ba ban kren te hanrai kren pat de ki tien ki ba umlong ban snap ki tien ki ba jabo ki ba jaban ki ba jaklia kata kam de ke jingnut ke mot bangin kren ni ke jing shisha ka jingnut ke mot ngin hi kai bet te la ki sadla te la ki pet na ka to ka balang ka bangi don ru ngim don kam bangin ai jing ken da ka jing e la de pas ndeng da ka jing e la de ban pen i la da kim ko ngu ke mot kam de yangi bangin ne menjor lang ye kata nama la dangi menjur ba ki khon jo ka balang ki ba yang pa ka praise worship ki apong ki jan ki patang ban pet rum long shu ki wan ji seng ki phong hai tu ki rukom bat omdan bas neng omdan pen i omdan ban not ba shep teng yo ki pet balang te kata kam dei shu ka ji seng kabaya seng ke kerteng ke jong ublei hanre kala dei ke ji seng kabaya seng ya ke kerteng jong usai tan ha ka jing bom tip Tedei namar kata kadau ki kamba ru kim ja ka jing em ka jong ki ka jing sok ka jing kemen ru kim dan ki kerdo jing sok namar balai namar ba kam dei shu ka jing seng ka ba ya seng ka kerteng ublei hendrel de ka jing seng ka ba ya seng ya ka kerteng jong usai tan ha ka jing bom tem te da ka jing it pat ban hi kai dei re ban kren to met ya ki namar kilam lien ma ya riam ki jing riam ki ba klem akor tamba da ka jing it te hab ban kren bet te kam pher ra ki phet ru ki ma phet kamot ki hab ban ai jing khen hi namala ra ngim not ban kren ni ke ji sha kamot ngia men jur lang ken te lane phimla ru ba phin ai banta bakin shim banta ka kam ka pakentang wala da dei tang ban lum jing ai ngu ne ban pen khut ing mani ne ban se sen tiu ne ban long chairman ne kamot ngi hab ban na perkhat bhai kata namala da kidang don ya kum kita ki jat jinglong ki ba pen sngau bha usetan omlong ka jingwan jing seng ye de ban priang ya ki tang ba om dei ba ha ba phio i pinchu pet pinchu snap pi ha ban sneng tel da pi sneng la da ki de ki ba ye ju blai kin sa ko ngu la da ki de ki bom ye kin sa pet no nang tu bat on da ki pet duai nam ta ka jong ki kin sa wan pai ha ka we ka sngi tel da kim ko ban wan pai ru pi te wat nom ya menjur lang ken ban chu hon ban chu pet tangga kmat ke jong pi
haba pio na marman tabon bah ki le ginseng ki breu ki la phong ki jan ki be shirkai wat ki breu jong ublei ki ba ublei ulapan kentang ya shondur lang bat ki tu kentai ki ba phong ki jan ki ba tang ban pet ru long shu ublei sham sngob hare le ru han rega kamram jongi bangin sneng bangin pen ba ngam tre bani shondur bat phi kum no ngani shondur bat phi phong jan kum to ublei sngob tanat te ngam tre bani menjor lang bat phi sakala ka bamut no bat jumlien re ban le kum to julang re te ngaru ka kon jonga na maka su jan ngala dep ong ye ka ba pet chine la da wan kinu ki ba pha ban su ki jan ki belong klem akor wat nam tre ban su nai ko apisar le re hare ka bas ngau si menta ki nong su jan ki pen design maki ye ki khon samla ban phong ki jan ki ba tang ban pet ru long shu te dei na mar ka ta daw ni hab ban don ye ka jing start ni hab ani kai bhai ki khon ki jong ni ru te la da kim ko ngo te ka sa haki ka kamram jongi te ni hab ban kran te na ka benta ka buram ko jong ublai ya ro itra